ya ro ya utrai ko himen ko para ba ir ha utrai Jesus Christ hakini gisngi ngidang puson syapangi umat baper kibahap haki hingga sem jogi bar ngila persyang ban snawutu binia ya ka jingta jengki umat haki hingga sem bar ngakermen bay pedang penkui ya lade bar pedang penkui ya ka longing longsem jampi na bon jai ki umat lese bala hap haki hingga sem jampi na ka liang jong upa na ka liang jong ke kemi na ka liang jong ki kun na ka liang jong ki himen ki para na ka liang jong ki kur ki jait baro to sanam puson ya lade bat pin kuit no duai panma bat ngakermen bay pedang yai panma pru na iwe we pa kat badang ken mau ya ke daw ba pela penjau umat ya ki we bat ni rong idang duai kat bang idang haya kini ke session ni duai ni pensle ya ke jingkran jangi kanamba kat ba pedang sngap ya kini ke jingkran pinang yo jingkoi pinang yo jingkerko pinang yo jingkoi jingkia te ban ya ki we pat ki channel ki ba pisngap kadon ga jingya per ya ke channel ka ba pisngap namar man kasni ni duai pen kare bad ni duai pen kantang ya ke channel bad baro ki ba pi peit na ga ne ke channel pi deben yo jinger ko ka jingkoi jingkia bad ka jimpen te mai mensiam nagata ka daw ko himen ko para ni kot ni ver ya pi baro banang pen priang ru ya ke jingi kai baro kabangedang ai lemba kaneka channel bani bu ya kaneka channel tang naga benda bante ya ka mensiam jongi berir nginum don ke ve pat ke jing tumu kabangila stang ya kaneka channel banwan poi shepi lemba ke jingi kai kabakar pang naga benda ke longing longsem naga benda ke jingim shimet bar ni ngeskem pinang shimkia ya bahro ke jingi kai kabangi ai happy tolong ke bakar shanlem yangi dah ka bapek ya ke jingkran kabangi ai man ka por na ki poshe ki por ngidang ai ya ke jingkran tolong ke bapen priang ro ya kini ke jingkran shabun tiliki ingasen biru ya lade shimet pitip hadukat no kisno kordit ya bon tiliki ingasen nama ka jing snawutu bakala jangki nama ka jing talot jangki te ai kane ka channel kalong ka jing yarap ya bon teleki ingasem hakari kasi hills bar nge duai bautrai unang kerko unang penkoi ya bon gelong kami bon gelong pa bon ki kon lempa ka jing duai jangi lempa ka jingkran kabangi ai man ka por ko himban ko para hakane ka sni hakane ka session ngakwa ban kran shapi syapang kawai pat kapang kabakong san jang ka jinyatali jang ki shitenga shilok ban pensyaya kane ngan yalam yapi sha ka gospel jango Matthews kabakat kendai Henry kumda kimlong shu arngut Henry kawai namar kata ubryu umde ben penyakalan yakaba uble ula penyaso la kane kalong ka jubab jongu Jesu haki Farisi haki Sadusi kibelawan keli ya ke jingkeli syapang ka jingpelai tengah bat kilawan ban kedau yau Jesu pe katkum ka ain jongu Moses telong ban ya pelai tengah Lesa dondru mintaru what happened babon jai babon ki kristan ki ba perkat kumne don bon ki kristan ki ba nangsa katkum ka ain jongu Moses kabayade bad ka poika poimen bad ka jinyatale bad ka jingid kapoki ingasem din agata ka down ngilaban yo iru don
ki Kristen ki ba perkat sele ayu haba dan jinge syutar kodno ngilong ban perlai tengah Dondru lese ya ki longing longsem ki ba perkat kumne Dondru kimi ki pap ki perkat kumne Don gi kini ki ba perkat kumne Don gi kur ki ba perkat kumne haba don ki jinge barit ki perkat kabha ban pa pelait no yaki bakindup imarwe ne wad da uwepa ne da kawepa Henry lada ni stang ban snautu yaka jingmut jangu jisu don kum kineki kam haka jingikai jongu shimla ailat ne ai bor yano ban pelait tengah shisin bakilayate shisin bakilayato kide ban long shitengah hadu bakut kajingim jongki Henry Boone sin ko himmen ko para nginang yusno what hakabalang Catholic don born ki shikurim ki pa divorce don give a poi shaka court case kila poi shaka jing pan jing perlai tengah kamta me kini ki jinglong kadang jia kanang roy hakane ka juk kaba menda banya kaba menshua katkum ka jingroi jonga parte kayin ka semro kastang bandu jai ngaon kayin ka sem kalastang bandu jai ka jingkui jonga longing longsem kalastang bandu jai kadbanang du jai bun ke benda jonga jingim jong don bun ki rishimet kalastang ban dujai kabayade bad ka hok ka sot don bon gebriu kim ken korshu ya ka hok ka sot ya ka jinkoi ya ka jingim bashanya ya ka jingi shitale ya ka jingya buram markaliang ya ka jingkit kle ala ki ingar kasem don bon jai ki hok ka sot ka jingkoi kabang ide bandon haka jingin shime ba ki ingasem kalastang bandu jahit nama kabor jangga parte but ka jinkering jangga parte ka nang kalain kadbanang yait kapor tinakata ka daw ko himmen ko para ngi kum gi kon bangai hau jisu ba kongo ya kabalang ni de banlong ki babat triang ya ka jingi kai jangu jisu haka jingim tinakata ka daw u jisu la kren shai ka dar But lemba ka jingeto, lemba ka jingi jong kimi kipa kini along kawe. Ka jingi along kawe kaba kongsan haki ingasem. Bale buon ki ingasem kila jod kila pra namar kimpat snautu but kimpat pengam jilliyu ya ka jingmur jong ka jingi along kawe. Jingi along kawe kaba mot ngide bandon ka jinglong jongu bale kumpa ujisu upa badu mensiam bakuit kelong kawe haki ingasem kaneka mensiam jong ka jingelong kawe de bandrung jilliu habam patrung ya kaneka jingelong kawe haka mensiam jong upane ka kamine ki kon kemensiam bamen stang ban traika mensiam bamen ngawtanat ban penyatali ban penyalong kawe mensiam bamen ngawtanat ban penbra ar lai sau kunda terter haka jingmur jongo omdon kaneka jingkwa ban penyalong kawe kawan naka jingmur jong ublai laiwe namar kilong kawe haka jingyatali jongki Tengi haben good yaka jingi ka jong jisu banlong kawe nagatagada haba pila yato kakatino bale kalaang minda pimdeshua pilong kawe pinino eki kimiki pa kabamot haka taka jingelong kawe pimde bensha wat yaka jingmut jimparka jongka kimiki pa kanrung
Namar tendeng ya ke jimut jimperkat jang kimi ke pa but ke jingai jimut jang ki kimi ke pa ne ke kini ne ki kur kala ban long ka daw ban pen para na ke ne ke jing snow tu ban ya long ka wai ni yo ya ke ne habon ki inga sem haba ke rum ya kom ke ne ke jimperkat kawan na ki ba heng ka sem ka kala long ka daw ban pen jot ban pen para haba katengah kakon kalek ud hakamat kakemi ne upang adon kane ka jinge kibri bambat shempang ye ka jimut jang ka jinge long kawai unai jimut kumno to pizza shipor arpor haying jongi pishong jingai no nawu enai shong shu badu namar kibriu kibarit ka jimparkan kibriu kibakim ka jimut jimparkan Kimla syuban perkat kamyar kumba perkat Jisu. Ni habalong kibriyo banang ban perkat kamyar kabayade baki ingase. Ngide bandon ka jimut kum ka jimut jongu bele kabapoy ya ka benta jongi ingasem kam kerpang ya ka jinge ya ka jing jenjar ya ki problem kabangya kendo haki ingasem jongi. Tingi habanang batriang yang ka jingi ka jogu Jisu banlong kawai. Nang daw Jisu on ya ka ba ublay wala penyaso ubri umde ban penyakalan ka ba kongsan. Te tendang yos ngau namar ngi im hapadengi himan ke para kiba hikai mar kompomru syapanga jingi ka jogu Jisu. Don ki beriu ki badang im ha ka jingi ka jogu Moses. Haba pidon jinge hapadeng shikurim long bantar kot nanda pela ban shongkalan. Te kane ka jinge ka ilase ka kitab palat ya ka perkat ka perdain. Haba wan ka jinge kumno utunga uperkat kumno katengah ka perkat o badu ne uberiu bad kane ka beriu ngamla shusha ngamla shayawu. Kashitam yang ban imbadu namar ngam snautan nade ka jing long jongu. Ngam skautan nad iya ka jingkran jongu ngam skautan nad iya ki kimi ki pa jongu ngam skautan nad iya ki parlog jongu ngam skautan nad iya ka rekam bau penya debat nga to don bon ki daw kabab telong yang iban perkasi sendon tarkotno henrengi ki kon Catholic ngim lad ban tarkot yoja pitar kotro ublay umpidiang ya kata ka jingtar kot jumpi light no ya ka bo kabawan nawu te ujiso shimla ai yano ha ka perte bantar kot ha kane ka dot light no ya ka bala ka bakui te kibriu kim don bo shisha bantar kot mano batto ya ka kot bade ka bala bad lada kabalang kadon gabor kalombe henry kabalang kamailad namar kabalang ka kongo iya ka jingi ka jungu Jisu nakataka daw kaye kabalang kale habadon ka jinge haking gasen kabalang ka treshitom ban penyesuk ban penyatli ya kishikurim tingi haban snautu shai kadar ya kane ka benda ha ka jingim ka jongi kabamod pi kikor Piki kini, piki baheng gasem, piki kimi kipa, pim don bor ban penklad yang kaba uble pula penyeso. Na kadau kalong pim de uble. Pi upa pim de uble, pi kekemi pim de uble, piki kini pim de uble, ngidon tang uwe uble. Yau ngideban kongu kumbawang yau Jisu haka jimpan shoy jongu haka rikanja yau suit u Jisu ong ngan kongu tang yau ble ngin kongu ngideban mane tang yau henre haba kibru kibam kongu yau ble kibru kibam mane yau ble kistang ban tuklar ya ka suka sain jongi ingasem kan salam kumda kabamut Bun ki ingasem ki bala jot ki bala pra omde namar ublay ula ailan uksuin ula penshoy
Lese uksudula pensoy ya upa jong kakende uksudula pensoy ya kakemi jong kakende ne shindrang ne uksudula pensoy ya ukini ne ikur nangda kikerlalong kadaw ban penjot penbra ya kalonging longsem bad kakerlalong kajaka yale tema jong uksui tinakataga daw ko kimen ko para husiar bha pi kilongome longopa badon bon gijinge habanga karan happy lese hakabas ngap yangapi yung father pips ngawutu yaka jinge jonga lese utanga udango father lada pisa shisngi arsngi badni pensatip hadu katno ka ban sarengkat badune ubryo badkane ka bryo ngalaban mudur ya baro ke jinge kabangi dok ngilaban don hayi Henry kae kaba ujisu utrang ulabu ulamang nagabenda ki ingasem pitarai ujisu ulang uba kelut ujisu ulang uba matla ujisu ulang uba bi haba ularai ban penyaso ye pi armun pis ngaukum no bun sin ki briong pimpat ngawtu ye ke jinge jongi pis ngau pitarai ujisu shimlas ngautu ya ke jinge jombi pitarai ujisu shimla yoi ya ke jinge ka ba pedan haki ingase piong komno ngalong ka basni utam ngalong ka badon ka basni boktam habadeng ki kinde baro namar ngalayo kat uni ulog ubasniu lese pi dangong ngalong ka basni boktam habadeng ki shinrang baro namar ngalayo kane ka kende pila bakal pilong badon boktam banyo yaw ne uptunga ubasniyo ne kane katunga ka basniyo namar bale haba ublay ula peit nabane ula yoyi api ula yoyi katakande ula yoyi api ula yoyi uta ushinra but ublay ula bishar peit ka jinglong jong kane ka kande ka babha ka bariyo bale come to do jinkerman halong kanang ban duai kanang ban shanya kanang ban kerpat ujisu ula peit yaune uburyu peit don uble juting burom yano ke jinglong jonguru ka basniyo nangda uble ula peit yapi longkami bariyo bale kadba pidan samla uble ula peit yaune usamla ubasniyo jinglong baru jisu lada une uburyu upoi ballong utunga jongkane ka kende bariyo bale lempa ka jingriyo bale lempa ka jingduai jongka kalaban penkala yabu te uji sularai ai upenshnain unyakendo yaka Catherine nangda Catherine bariyo bale bakui kadonur ba ting buromo bale kalayo ya une upenshnain ubadibuai ubamjuken ma ubale ubamjule jinyaseng menda ula shombar ka Catherine ka duai upenshnain juduai bat ka Catherine haba kastang banyoya ka jinglong jongo penshnain nado kasngining kong bakala kala yakendo yawo bala shombadu latte yakingasem kastang bandu jinkermen kastang ban pa bon ke jinkerle sha utrai bon gi SMS sha utrai jisu bale mela pa yawo penshnain hanga haba metit bangalong ka bariyo bale bangalong ka bating buram yame bale mem shimla ayanga uwe pat ubakam riyo bale uba kumbalong mga maduay lang habang ako aduay ukoloy taduay habang alay jinya seng ya lay jinya seng ukoloy ban ya rengkat bat ngat cha jinya seng mendang alay marwe sha jinya seng ngaki kai ki kon marwe ngatray shitom upens ngain baro arpos saukanda udang don hakakia ujiz wong Catherine ngas ngautan nadia pi kajimba jombi kajingriyo bale jombi kan penkerla kabamut ya upens ngain Henry ha kajimba kala jongi bonsin
haba ujesu la penyalang kawai api pila pelong gathering don laka jangalendi pins ngain don laka jangalendi dina kata daw kala jot eki ingasen haba ka gathering comes auto namarba ujesu ula idia nga hado kata ula pen kamti halo janga ya ka kam jimpenim nakabenda upen sngai dada pis ngawutu ya ka kalima pis tang ban ngawutu ya ka kamaram jangki inga sem kalong kam jimpenim ya ka jinge baro ka ba pedon hapadeng jampi kam don chu namar pin stang ban penim iyawu pen sngai daga jingsha shitom Hakaju kadur ulogro snavutu yaka kamaram jonga yaka jinkar ko halo jonga yaka kambala benchot halo jonga kalonga kam jimpenim haki ingasen ka jinglong jong ingasen kan kala te pinom pinyakalan pinang yaso kam janai kam koi Bad pen senang rong haka jingi omdon mano balaban Yakob bati. Hendra menta haki inga sem jongi. Bon keberiu kilom ban Yakob bati. Namar omdon jingi chu. Kene ke jingkular baro ngila bretno shaki sem sniam. Ya ke jingkular bad ke jing smai jombi haka maka duan ka dupan pila bret shakisniam yaki maulanai bread shakisniam yaka jinkui but ka jinkandan janga sacrament jinkan di kurim la bretno shakisniam shakisemsniam nandang ishang marwe dakaba penat dakaba kinyum namar la rumano yaka keletman pila bretno yaka jinkui janga sacrament jinkan di kurim but yaka keletman pila bretno yaka jingkoi jangka jutang kabala pila te hakama kaduan ka dupat mano bayola ubamen ulayola dena kata daw kadon bon ke jingya jing snowsi ke jingya pai ke jingya pra ke jingdom ke jimbeta ke jimlin basiniu kabaharukam kalorung akingasen one pai biang shakane ke jingkula Kito kibala jingai na kene ke jingkula. Kolongo pa hato pila jingai na kene ke jingkula. Kaba pila te one pai biang. Pinsa yolut ya ke jingai. Kolongo mi one pai biang sha kene ke jingkula. Stang biang na kene ke jingkula. Kane kade ke jingkula. Kabala pelong iapi pala kerko. Kolongo pa what nong snow diao. What nong do jingkermen. One pai biang shakane ka jingkula kane ka jingkula kan te biang iapi haloro mausiang wat nom pen pladshu yaka kerdan yaka bor jong kane ka jingkula ha ka jingin wat nom sharu yanoru ban penjot yaka jingkui jong kane ka jingkula mano balong ka daw bala penjot ya kane ka jingalong kawai jompi mano ba persyang ban penkala dia pi arngut na kane ka jingit ka jompi minin agini ki por habangala kransya pangi umat baro don pun ki daw kabala penja umat upaulos pakuduong mano balaban penkala dia ni na kane ka jingido kris Hato kade ke jingduk, hato kade ke jimlin basuniu, jong ki partner jampi, katengah jampi, utengah jampi, hato ke jingtorai suniu jampi, hato ki ketin jong ki marjan marpa jampi, hato ki jingsnem bakla jong ki mi ki pa jampi, Hato ki jingkershan bakala bamhok jong kimi ki pa bati himen ki para jompi. Hato ki jingkershan bamhok jongu kini jompi kaba pelong yepi hakene kedur kaba menda stang biang wadnum snap palad
ia ki jings neng kabadon ka bor jongobaman. Snap tang ya ka jings neng kabawan na ubele, na kaktin ubele, na kabalang, na kibahalo, na kiburyo kibating burom ya ubele. Wat nom snap ya ka jings neng jong kiburyo bam don jing ting burom jong ubele. Buon kibas neng yangi kim ting burom. Henry, buon kibas neng kibawan ban penyasuk ia ka jinge ka jongki ingasem kilong kiburyo ba im kam snio banyangi kiburyo kiba im kam snio banyangi kiwan ban penyasuk pat penyateli ki ingasem kan salong kumno Jesula kedau syai kadar ia kita ka benda lada niale tuma da ka bor jongo baman kalong kumno Bonsin nialet tema badu bamen da ka bor jungu bamen yalet tema persya ya uksui da ka bor jungu uksui kan salong kumno ya kum kita ki ingasem na kata ka dau haba donjinge bonsin pigusi harba mano bas nengyapi Hato kiburi kiba tim burom ya obelai kiba ye dia kabala kiba kongo e hukum jong obelai ne kiburi kiba amdon kum kini ki jingtip eye naka taga dao minda bon ki ingasem kila jot kila pra ko himen ko para ngan karantang kane kapang umen siam baku doang pinsange minda nama pedon kamban puson jiliu ya kane bad ngakarmen bay pidang ngap baro arngut baro shiing shitsem donge benda ba pide ben shonglang baro upa bat kemi ben snap donge benda pide ben pen snap iki konjam biru nanda sanang pe yaki ingasem tanang sanang pen koit yaki ingasem tanang sanang pen kuid yaki ingasem ayu jisu ullo buken rajak ia kaba uble ula penyaso kibriu kimbe ben pen kalat nginduai ko jisu bayi Nis ngongu yame nagabenda ka jingdon jame. Kerko kardo iya kayinga sem jangi. Kerko kardo ya utengah, kerko kardo ya katengah, kerko kardo ya kikon baro. Bonsin ngila kongu ya ka sur jongo bamen. Naki baye do toin jangi. Bad ngila penjot ya lade. Map yangi ko jisu. Wan rung biang haka jingim jangi. Wan penyaso biang yangi. Ban penyalong kawe yangi. Da ka bor jame. Da ka bor jaga tronti bakui uble badon bor baran kar kuy uppa badukon badu men siem bakui amen